ba ka sarkar kadang rakhil ekman ya kicing dap san post nam gajala mekhlaya nong ba shlong henrai gi nong sok shnong ha ki chaka khaput ki don napadeng kicing saudiaw bat ching sopsi kasang samla shnong border area right nong tung riboy district harangkar kesencuk kirang ba shnong border area aga arpoi trek lalukor ajar fuar kila penlong da kicing ra lamayong ba harangkat yiki plakat ki blotho ikintin cindawa ba kicing pemihap kicing rakhi dap san post nam gajala laishim mentalang hani kasingi da nong elam shnong na khat pratli ki shnong khaput harangkat ki paiba Kilapan pau bagi basa ketika tanya kima ada shibun kicinge nomor bau put usaha maka ketika tanya 48 pembet kini san pos dam kita no bat kam don ru ikaroi kepar. Sang samla border area. Sang samla border area. Islam right now. Islam right now. Islam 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 Kasorkar Meghalaya yaga jingdap san pos nam kajongka ngimpat yo iyo put usam upapura kamtam mangi ki besyong syakne kajaka kathan kisyam shibun kijing jenjar kijing habangi pai hakiliang baro langi pai syakaroi kapar langi pai syakakam kajam langi pai syaki ki benta ngi long ki basa dien ban ngi long ki balasanyon ben nadong syadong Narka Sarkar Asam pun sien ngisya be isya nyon ben. Bat ka Sarkar Meghalaya habangi ngilek uut. Kasu yarap tang belum malah. Tang bangin ya sengap no. Handai kita kecing yarap apura ngim syam yu hai ru. Hakani ka por pamta. Iwan hang ni. Kum kilong kemi. Ki badan jingkit kliat na kamenta ka pateng jong ki khun ki jongi. Namar ka khandau ka siap. Ha kariti kadustur jungi ki khasi kadai ki kentai kumta ngiru kum kilong kemi idon ka cingkit khle ka bakrau nak benta ki khun ki jongi ngiwan lang hang ni ban pen I kata ka jing snausi ya ka jing rakhi jong ka jala Meghalaya ka jongi ka jing dap san posnam hendrengi pan I pen I ya kata ka jing rakhi ka jongi da ka bangi pen pawi ka jing snausi ka bakrau ka bangin ra ka lamayong bat ya ki bangin ra ka ni ka pelakat kabaper ngi kabangi ngilai syam haga jing im ka jungi bat haga jaka kabangi syong isa ngi tho kini kecing tho da kabangi snau khya naduk ka mansim naduk ka nut ka jungi kabangi snau la ban shu ngap ngin pen I sya ka sarkar ngin pen I sya ka jala Meghalaya jungi bangi syam jenjar ha kani ka than ka jaka jungi phi ya rakhi hang tu ha ka lempung ka ba phi ya rakhi ya ka jingdap san pos nam jong ka jilla handrai mangi shani ngidap tang ka jing jenjar sudah ngikerpat lem ya phi ba phin pet phin khmi lem phin isen lem ya uduk usuk ya urang li ujuki ubasa syakini kidong kithan nong kendong jingi ba ladang I khen ya kabut 1972 gane ka jaka jungi gane borda jungi kam shamla ino ya kabut list ni fiang berapa ibaham deh? Don. Ngila don nadu miswa. Kikpatemen ni kano ngut kila kano hajar kila lay. Mentang ngila don lay hajar tam kabut hapo kami Meghalaya. Balik ki penro ingi kumne. Balik ki pelong nam taji kumne. Ngamentang la siu bang along kamarang ba. Ngala kit kine jing renyang renyot rengkat ki kunikti rengkat wat ki jai penrio. Bad habangi siu ya kane. Ladang Meghalaya. Kamrap yangi balik pat kapediang application bangi ai ba lai application lai ta scheme henai na kaliang ka asam kala stop ya kata ka scheme balik ki ko hatong imde ki marau ni de ki marau ngasiu ban ong bang ade umrah hadu menta ni dang de kita ginong Israel ki bidang sahari harut ba Babilan nem de bi tharai habang aduay nga singaw kung way muraw bar sa harut kawa Babilan. Bali nga siw kumne, bali ka jaya nga kumne, bali ka jaya ngi kumne. Hato omdon sa syahra rin dia jungi, omdon nong pay. Bali isya lebay hadu kada kane. Hato kamde kam sim riu, ning ide imarat ne. Lada ini imarat, hibat kumne. Lada ni gibriu to sa irap. Kipay ba jong ngi hang ne. Mangi basah ne bordar. Namara nadu 1972 ni bat ya patulun jong phi ngim syam le no ka ktiban bat ya patulun no chief minister le no MLA ba contest na ka umroi constituency
Baradin kata hang ne hapo mahati. Bat men syaru nadu mahati. Hakapor bayale jong umatin narian majau. Ngan bu ya kani kawai kanuksa. Kaba ngini perkhalang ha kani kapor mangibaro ka ngidon kumni sipara. Habau pa uong kumni yangi. Kun dong ini asim ban ya khawai no ya kani kaying. Ngini ya khawai no ya kani kaying. Tharai baro ngini kali pa balai. Pi kwa ban khawai no ya kani kaying kablashna. Henry phim padep ya kani kaying. Ngin bu ya kata kecingkeli. Ba phim padep ya kani kaying balai phi kwa apan hawai kerki ngangadon ban bu ha kani kapor ya kani ka kentin ka celame khalia ka bu ya kani ka benta ka celebrate chungkana ka benta ka cingdap sanpus nem chung ka cela ngi ba kaying ka sem chung ka cela hikam padep na kwa ban kran ha kani kapor na ka benta ka sorkar ki nong mi khmat ki badon hapo ka state me khalia ngidon ya ki MLA nreu pungut bat ha ke district council ngidon ya ki MDC lai pungut upai ba ulachit ya ki ne nadu ki snem ki ba manswa ngamut ban kren la ne ban kentho tang ya kani sarkar ka badon menta ngakwa ban ong nadu ki tu ki snem ki ba manswa ki ba nadu snem khat khandai span yu fuar ki nreu pungut ki MLA ki ba upai ba nong sunong barong nila chit ya ki ba kinlong thau an kinlong thau an ban penbiang ban penbit ya ka an ya ka rur ka riti ka rustur namar ngitip ba ngidei ki chaj ban reu khasi ka badan tang kawai ka kolsyor ngidon tangi kawai ka thmei kata ka dei ka chaj kenthei ka bakum ka ni ka cela ngimpat chui ha ka no ka cela ba ki dei ki chaj kenthei ka chaj ka bakarpang ka celame khalia ka de ka ri ka cela ka bakarpang hapo ka ni kari India chungi ban ha ka prathai bro ko we na kwa ban ong kum ni toy bala de kini kin reu pungut ki MLA ki badan hapo ka state way MLA un nang sna ya ka an but shisnem unra ya ka we ka an way MLA kamu tang na kamu tashi snem kila de ban snaya ka an riu potli ki an Oi, kumagani ka sngi kidap ka jingkemen ka bakraw. Ndre habangi phai pat chagani ka jaka ka bangi syong. Ngidap ka jing sngosi. Ngidap ka jing sngolanot. Ba naga ka daw ka ba ngiwan ban yeng ban dawa na ka sarkar Meghalaya. Ba yagani ka dong ka thain ka jungi. Sibun ni syem ya kita ka jing bangimat ngia kendu bat kawai ka ba nengkong kamat kalong ba ngai i syaphangi kumki khun samla jongkane ka dong ka thain ngi i sisa sibun ngimat ka jing ha kelintiyat ke jongi abangi phai ya ki kam ki ba fer jong ka sarkar ngi i sha ba ka sarkar ka don ki kam baken ai yangi kumki khun samla ngi i kat ba sangi sani sa bordar ngi i kim da phai khmat bangi i ru ba wat ha kisnong ki ba fer kila don ru kirong ba snong da ki wei pat ki jai bin riu ngai i kalong ka ba senjor hadu kata ya kane ka anjong ka district council bang akwa aru ba itu kinang thau an ha ka district council kidai ben sim katkum ka rul ka dustur jongi ukhasi jaintia garo bangin sim hi katkum karul ka an dustur jongi ki khasi ngan kran niki te namar banadu kisan pos nem hadu manta ngidang long hi kumala kran mene ngidang don ha tere ki sa te marau ka sarkar ka jungi kolong ka sarkar kamper la dag lalong kumbak no ayo sarkar herai kadang tulak ha ka bor ka jongka ban sensar ya ka jela ka bapura balai ngong kata korkom ba nagalang sarkar haba hadu kini kisan pot li kisnam kanomla ban penbiang ya ban acing yada ya kita ki jai ben riu ki jongi ke biim syapo ki khaput ki baper ke jingja ki bala ja kam dai tang apo kani kadong kat hanjing ibat saudong keleng jong ke rikhasi jaintia war po Meghalaya ki badon khaput ber ki wei pat ki jela ki mat ya kaju ke jinge ki mat ya kaju ke jing sosi ki mat ya kaju ke jing thang kam sim ke jong ke na benta ke jing syak le ben ke jing syak ban ben
kajung ki syak long brau kajung ki ha ki wei pat ki jaj peri ki ki non tribal ki badon apo jong gari India kajung ngas nguthu ba ngiru ngihap apo jong ne kaju ka apot badai lang ba ka sarkar kajung e ka tlot ha ki bor ban sensyar tam ban pej nam ta ka bha ka miat ban ai kata ka jishan na bata kinong song ya badon sipo jong kadong kathan bordar ki bafer ke jengi